Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Subscribe bad turn on your notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account. Bad ïa kito kiba prepare ïa ki exam kam kum ki exam MPSC lane kino kino competitive exam, phi lah ban join ïa ka channel membership khnang ba phin ïoh ïa kiwei kiwei ki jingmyntoi. Ka Canara Bank ka pyllait ïa kine ki apprentice seats na ka bynta ki graduates mynta u bnai 2025. Kine ki seats ki lait haduh 3500 tylli kylleng ka ri India. Bad hapoh Meghalaya ka lait hynriew tylli ki seat, ar tylli ki Scheduled Tribe bad saw tylli unreserved category. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 20 snem, bad kaba heh duh ka dei 28 snem. Kan don ka age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates, 3 snem ïa ki Other Backward Classes, bad 10 snem ïa ki persons with disabilities. Ka educational qualification ka long kumne, phi lah dei ban pyndep ïa ka degree lane graduation ha kano kano ka discipline na ka university kaba la recognize da ka Government of India. Bad ki candidates kiba lah ban produce ïa ka class 10 lane class 12 standard mark sheet ba pyni ba phi shim ïa ka Khasi subject, phim donkam ban leh ïa ka local language test. Ki candidates kiba apply na ka bynta kane ka apprenticeship program ki hap ban long physically bad medically fit. Bad ka Canara Bank kan ai stipend 15,000 ha ka shi bnai. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka apprenticeship program, phi hap ban apply online lyngba ka link jong ka Canara Bank website. Kane ka link la ai hapoh description jong kane ka video. Bad lada phi click ïa kane ka link, phin sa ïohi ïa ka section kaba thoh careers. Phi hap ban click ïa kane ka careers section, hadien recruitment section, hadien engagement of graduate apprentices in Canara Bank under Apprentices Act 1961 for fiscal year 2025 to 2026. Bad shuwa ba phin apply ha ka website jong ka Canara Bank, phi hap ban register shuwa ïa lade ha kane ka apprenticeship portal. Bad kane ka link ruh nga ai hapoh description jong kane ka video.